Ngay kem ke ying ke jong pi ban pi dan ha kamet ka pokoi ke bakia. Ku dai ye fi ha ka teng ka jong blay try nong panim jong i Jesus Christ. Hai ka ni ka video ngan kren chapang ka ka social gospel. Hedin bangla yo ya ka jingli ni way ni ki verse ya ka YouTube video ka juga. Ban batai lem ka ni ka social gospel. Bangit kem bagi ni video bat kijing batai kijing kren kijunga kenyarap ifi bat kamtam kan penan brom yo Chris kebar kenyarap ifi de binang wat benia ake badai bat kene kabenta kasaja gospel shua bangan sabatai ifi kijing mojangka kamot kamno kasaja gospel kadai kawaina kita ki jingki kiba hakaba kala pau bha ha ki spasnem kiba kakandai ba spasnem kiba arpo hakaba kakam sapriang bha kade kata ka jingwat ya kaban pentrikam ya kita ki Christian ethic ki akor ka borom Kristan syakata ki jing ki badan ha ke imlang ka salang kalong kum kaduk sa ka jing duk kum ka jing bamdan ya kabam gadi babiang Tma, kecing snew, bagi kecing ha ka imlang kasalang. But kikam pelejing mut bhai ka bakum kata. But kim kren pat ya ka doktor jang ka pop kim kren ni ka doktor jang ka salvation ya ka benang ka dojok. But ki shimsting bha ha ke bede barkini. Kadai ka way na ki movement ki ba ma bha kiba sapriang sikiri west but menta kadan ru ame kalia hadin ba we ne ki para pastor kiba i babat nga I like kli yang ai kani ke jing kli badan ki ba ong apa shulong bakam nang kam shu banyalap gospel kadang kami ngi tang bangile e ka social gospel kadi ke jing movement ka ba ma bha ba ka bala ban kata ya ka bam jukot jong obriu Agak kem kat perkat ifi hadin abangan jawab ikini dengan keren chapang kani ke benta hakani ke video kadi ke jinget ka ba ong ba ka jingwan pres ka ba ar kanam la banja ta anda jing baro hakani ke pertai enrat dengkong da kata ka jing persang ka bor ka jong obriu taga de kijinga jengki baka jingwa sim Chris kanam la banja lemda obriu uweng no sendan ya baro kita kijing paman na ke emlang kasalang da kijing persang kabor kijengki shushu nanai fi ke nuksa ba fe namong ye ki khon ki jongpi somana kasni tamba la rangkam penengkam ya kaum nani fe namong yo korem no lok tengah benong bawah benong ubay ne tamba ladang kam ma ban i ya ka koreng bojame ka jingkai bolong phang preng bha jongani ka social gospel but kabala peniar bha dekini ki balong ki main activist jongani ka movement kadai gani kiyong kalong gabrekam banyilap e gospel tamba if necessary penengkam ya kikentin but ki social gospel activist kum requiren Jim Wallace ki baban penengkam ya kakentin ki yilap e gospel tamba ladangkam penengkam ya kikentin kadai sya ka movement kabama hadu kata Hoi nyim labalent bakadan kejing shakran bamday hakibade kejing Kristan hakin kisni nambar bang nyim shimya kat ye kata kabangi kren kat kata ka kabangi pla balkani ka jingim ka bakum kani kejing ka baklem kejing le kalong sya kalong sya kejing wan ra kejing borom ya kata nga jong blai tien jong ba de gibriyo ki jong kani kalong ka jing sya
pe ti ble ka ong ka de ka benta Jacob long ba sa khat nhiều kong ni hatu ka man toy ayu ko para bangen jonga lada ununuru ong udan ke jinget en rai dan ke jingle hatu kata ke jinget kala ne em ban penem yu hinada para banget tani ka para banget kidalong kiba lengkhoj balada kidalong kiba kedu ha ke jingbam kabala kasni balada ununuru na pi usong haki to khele pi haki basok to pin pesat pin kedang yelade hindai pen ban pem ai setia haki kita ki ro kibadengkam ya kamen hatu kamen toy ayu kum taru kata kajinget hala kam don kajingle kalong kabayap hala de hi tanglong yisha but kajinja brom mi kateng ka jong try haba kiba kam ba kitip yu press kip simya ka kom ye ke ba ki pla ka kom ye ke ba ki kren kalong ke ba thamula bangin shim mi ki ka khat ban ong pat ba kalong ke ban ong pat ban argue dan ban yatainia ban ong ba ban kham shim khia bha iki kam ba bha ban ong ba kalong ka ban kam ban da ai kata ka clear proclamation ya ka gospel ban ai ka jingalap ka ba shakdar hai ke bedai ba ka gospel kene gede ka jingman ka gospel ban ka ba ong ba tha penyalap gospel tamba la rangkam banda kren da ka tien ini ka jingma ba kisang ban fokus iki kam ba bha ki ong ba kam nan kam menyalap gospel syaki wei pat ki patip ya ke jing ya ke gospel ban pentip ya ki gospel kam nan kam banda kren shule da ki kam ke ba bha tong ini pe ye gini ki jinget ya ke gospel halong atau kilong ke badai le kalong ka balai upol aka rom kalong ba sipau ke ka khat sa pindapet bha hang tu ang uklamong ba kumno kinyo i ladamdan lada omdan unong yalap ndu ang kumno kinyo sngo lamda udon unong yalap bat barabora ka jutang ka betumai haba ka kentin preach ne yalap kapau baro ka theo syaka verbal proclamation ka jingalap ka ba pendengkam da ka ketien lani ka ba keren but ngi kata nado menbau Yesus dan nang percaya hado gi apostles bagi balanga benengkong kim shule de kikam kim shuong kabade ngi titang man shu ai khaw kalabiang ai jan kalabiang ho kita gelong ke benengkam ngan sekan ni gini ban petlem ye ka biha kamet jong ka em lang ka talang pen ban kim ong ba ka jingalap da ka kti dan da ka basyukran ya ka gospel kalong ka ba kadika min kumno ken pinong ba kam dang kam shu banyalap ya ka gospel kadika po taman chpani kam da ki bri ka so thu hi la ki kam ke jong phi kadika jing so thu ba kala kata kata kat ya ka ba ngin pen pau ya ka kam ka ba unong pan im jongi ulale alo ka ding na naga banta jongi kat ban pau ya kam ka bakra ka bolole ka ba ulap pendep ya ka hukum ya ka bangila pen kenya la kasni ba unkit ya ka taga punishment la halo ka nikna ka bangide ban kit nanta ba ula job ru ya ka jingtep kat ya ka kam ka bakra la fit puli Matias san kan nyo ka pra rom lai ar pulai da Isaiah san pusan saudun riu ka bening kompres ar pusau Arta mati iwe shipo Hebrew akat saw kat kini ki kam ke bakra ki bau Yesus Kristus le hatuk pila ban chusngap ban bujulino ye kini ka verbal testimony ke ka ek bau Yesus Kristus ulale daga pinchu i mangi ya kibriu ya kata gospel daga kam ga mangile nganong fikina mi i dalle ro bagabama gani haba lada ka society ka balang jung ka shimmi ka social gospel ka ong bang kam bang gospel show nang kam le ka mabanga nong yefi ki break in salong kristan nama ka jile ba ma phi undai namar ka jingrung ka ki ka jingi ka san namar ka jing sngo ka jingi ka gospel penem ye ki bat penya so e ki ka balang daga baki ka mo ki ordinances ka jong Chris
kan ka malano yaki ngalai ki brio ki barung se ke kristan namar dan manu manu bele bhai ki jakli ka gospel kim te biai se pang gospel ro baka jim ki ka batai ro kum ta pen kta bhai ka bam se ko chong ki babon ki brio ki jong kris ki shania puri pura hakata ka kam ka ba kris ulale aloka dikna na ka banta jumi on our behalf kata ka ar koren san ar puengi shania puri pura hangta ba amdon pat the shoot the way galanti bangin lang pen ipura ye kata tang daki jingle ke jongi. There is no way to fully demonstrate ye ka bakum gani ke jingle tang daki kam ke bangile syaba kampat biang anong yefi na ka benta jonga ban perkhat bangala ban im ye kata ka gospel kadai bangan bu ye ladi haga jaka ka jong Chris. Pekei ka bau Jesus Christ ulen man ba ulang don na ka ni ka perthai. Uya lap i ka gospel jong hima kat sa ba ulai. Ngin sepet ngin spani fi ho ule bha usosan ya ka plight di ka jing koder ka im langga salang. Pen ka baning kong ka de ka jing lap i gospel jong hima. Ukam concern ni ka mensim baniki ki jong ni ka perthai. Kani ka movement kabingong ka social gospel laning ilap namang bagay social justice kabapan ki bahagi badai pakumnong ila ya kaban ngin apply kita ki Christian ethics mo mane nagabanta ban petlem ya kajin kam jo ka imlang ka salang kum kajing besar ya ki batngan kajing penkup jan ya kita ki beduk kani ka sumar kita ki bajenjar ka imlang ka salang nginam laban ong bagani kalong ka basniu banle kalong ka bah ada bo kasiti ujaga kalong ka benengong ka pernyo ko ong bagani ka pure religion sekarang puli da jongfi ka jinglong rublay ka basngur bat bam tingit na kawan ublay pat ukpa kalong ka niken banle kmi ya ki konswet bat ki rukantai haga jitom jongki bat ban rino yeladi uba klem to bria na ka jong ka perthai balik mi ki konswet bat yaki rukantai ka bang akwan ong kalong Henry hatu kini ki jingle juga jingle ke jongi shaka emlang ka salang kidone kata ka kamram ka roll hage bedai bat kasal salvation ya ubriu ka jipane mi ya ubriu hatu kini ki jingle isnai kidon mo igano ka roll ban hage bedai bat ka jipane ya ubriu ki kini kinong ki ba advocate ki ba pen ki ba nget ye kini ka gospel kiong hoy kadon ka benta ka roll baka play hage bedai bat ke jipane mi ya ubriu ba ki ju Shimbai ka dekot na ka gospel of Matthias kalong ba akusan. Dekot ka ba lai pusaw, hado ka dekot ka ba sovereignty. Kabangin sayape. But ka argument ka jongki na kani ki dekot kalong sisya ka aka ka babatay shabar na kaktiyan ka jong ublay. Hato Jisu wang ba kata ka bam jukut jongi. Eternal destinies ka jongi. Ka syong ha ka jing basa ye ki bethangan ai jakari ye ki bamdon ye pen phongjan ye ki balangkhoi bat balai kendu banya syam ye kita gama jinge ka imlang ka salam hatu Jisu uong bagabam jeko ka jing ka syong ha kita ki bangile kumno kani kaya dai bat ka jing penim kabada ka jing ia leng ba ka jing ai omdei da ki jingle ka jongi kumno ka don ka jing dai kani bakani ke benta nak Efesus long go ar dekho ka pra ba khandai ngan pule naka benta jongfi na maria da ka jingai la penem ye fi da ka jingai ken kataro om na pihi kalong ka jingai ka jong blai om da ke jingle ken ba ununuru unumyo ban snyau sorong la penem ngi ka jingai hi da ka jingai hi a hi ha okresi om da ke jingle jing khnang ba ubri unumyo ban snyau sorong te kumno ngila ban sngau thu halo Jisu ong shisha baka jing embam juko jengkar kasno haga jingle snai yigi badok ka jing aying yigi bamdon ying
Kajing penkup iba lengkut, kajing lek kedu iba janjar hak em langka salang. Kumno kan ikalo jadi iba kata kajing penem kepada kajing ai hi de kajing hau kresi. Om de kajing le kajing ka fas lompa. Dekat bapra hadu dekat ke bakandai. Kita nangelam bapa obha. Jong kani ka social gospel. But kiba advocate bhai ka bagom kani kajing ai. Ki karakom shim ga jong ki Matius kanong ba arpusan kilas kong thu bakala ba kilas shim bakala yaka kini ki ba advocate se gane ga jinge ho kimlen ya kata ka gospel jong kata ka jing ai hi the gospel of grace alone hendai ki ong ba kata karakom treatment karakom involve ka jong mangi ki Kristan hagi badai bat ka imlang ka salang syiki baduk syiki tagi batangan syiki bajanja de kata ki om ka ba determined ya kata ka bam jukut ka jongi kimlen ya ka gospel by grace alone ya ka gospel ka bada ka jing ai hi ne ki om pat ba ka long complete claim ka treatment ka jongi ya kita ki plight kijing kordet ake emlang kasalang. But kata kabangi ni treat ya ke emlang kasalang. Ake badai ba kita ki kijing Kadai katakan ka baki ong ka determine ya ke bam cukup kajongi. Hang ni ke kelas na issue ba. Kamut kijing panim kajongi menta kam song tang hau kresi ba ka boleh alo ka dikna. Ka song ru hak kijing le kajongi. Hanang le gini ki ai kamut kadang kecing ma ya kabam jukut ka jongi. Atau ka Bible kay kamta kadi kecing misunderstand. Sutu bakala bat kecing shim bakala mishandling ya ka text nagaktin ka jong goblay. Kiju kham banjur ba ya ka to kentin how Matius ang arpusan kada ka basaw ko. Kabong gumni. Utaw siem te unya thu bat un ong haki shisha jang ong api. Hakaba pilale ya ka ha way baretam na kini ki para janga pilale ken hanga. The least of these ki baret nanga. Kahani ka no le ya ka ha way baretam na kini ki para janga. The least of these ki baretam na ki para janga pilale and give emphasize by to the least of these ki baretam na ki para janga. Ki ong bau jisu long baklemi. Baki baduhi kai yangi bangin ya shambadu kadai haba ngile ye kata kajing les na jingi ye kita kiba red na kita ki para ke jinga and list of these ka kom katek ne ki list of these kiba red na kini ki para ki bare tam na ki para jinga ka thau ya kitu ki ba thangan ye ki ba sliang ye ki ba lengkhut iba pang na ta ki kita ki reugen thai but kita ki but ki nong way stranger ka bangi ina ka khot ka ba life usan khot ka ba south pole te kom ta kini ki proponent jong ka social gospel ki ong ba ka ni ka de ki penengkam ni ka term ki ong ka ni ka de ka whole gospel ka ba mot ki ong kamno ka mo ka jing pen benai ka khubor ka ba ka de tang siteng siliang ka gospel ka hap ye ka ban yes nok tilang bat ka social action bat kata ka jingle ka kam ka bengele ka emlang ka salang knang bakal long ka bapura but the whole gospel. Kamu kajing lap ya ka gospel. Kadang long tang siteng siliang klaim daya accompanied lang ya penjas no lang bakit ki social action. Kenang bakal long ka ba pura but the whole gospel. Kajingek ka bakla ka bakom kani kalau kadi kajing mishandling ya Matius nong ba arhusan. Kadi ka ba live husan hadu record ka ba sopa. Kay ka bangidon kamban ken mau. Ye ngapa kani baka Bible kahikay ngi naga pors ka por kaya ban ye kata kising ka jongka baki kamba bahagi jongi kide kita ki jing tre ki jong oblay namar they are the natural fruit nama kide kita ki so bami na kata ka jing penem Kau ka banci ban ni te ka banci ban baki kai ngi baki kamba bahagi jongi kide ki tre ki jong oblay po jongi ki ba pen pau ye ki yau ta yau so jong ka jing pen em ka ba don lo pa hangi kam de ka kos kim pen em ye ngi de ki so ki ba pen I bangla yo ya ka jing pen em
Ka Jacob ar khat sao khat nhiều ka mut ro kom ta ki so, kem de ki kos. Ki ba pen emi. Kom ta ka gospel ma ta ka ba ar husan. Pinem I ba ka jing pisar la pen chonong rem ha ka kam ka bakile. Ka jibla kam de on walks ka kam ka bangile. Henry ngi I ba ki kam ka bangile ki pen pau. Ayu ngilong shisha. Who is truly saved? Ayu ngilong shisha, ba kumno ngilong shisha, ba kapen pau, ba lang ngilong shisha ni kita kibalayo ya ka jing panem da ka jing. So ka reveal ya ka salvation ka jongi. If salvation is true, then kada hapan say ki so. Ba ka gospel Matthew sama arpusan kade kam ka jing sha kam day on the base of works. Hay ka day ka papani shingi ba ngilong kita ki balayo jipanem shisha daga jinget habang isay ya ki kamba ba haga jingim kajungi kay ka bang iniban sutu kalau ngani ki good deeds ki kamba ba Matthew no ba akusan life and real ki de ki so kim de ki thiet jong ka jing panem kim la ban kos ban panem yingi kani kalong simple ba fiaban sutu ba ubriu ubam patsim lasania au Chris kumutrai ba unong panem jungu ulaban le bahasa kan nuru haga ne pertai nak benda ki wepat haga kerteng ke jamutrai kalam don kanu ka jinggerku ke bakai zaman semu ada umpat dehi ubangai ladangin pensionong rem ya ka jing panem da ka jingle anong fi ba ki bamlong kristan ki kamle kampha ban yingi but dan tang arli religion kya ka pertai ka wei ka de ka bong la panim ngi ke jingle ka jungi ka wei pat ka ong la panim ngi de ka jingle ho la panim ngi ke jingle tamakam de ke jingle jong Jesus Christ halor jong ka dikna daga ta la panim daga ta la pengkesan ngi ya bagi syariah ho badagai ka bule na ke benda jungi dan tang arli religion ka pertai ka wei ka syariah de ka jingle ka wei ka syariah de ka jingle Bakalong ifi what agak circle jong ki Kristan ro. Dang bon ba ki jinge Kristan, kamtam ki cult. Bagam de ki genuine Christianity. Ki bang shania ai ka jing pen jong ki ya ki jingle ge jong ki. Kawai ni ka sambo ka social gospel. Baka eternity jong ka hinge. Deha ka ba kumnong itri ya ki emlang ka salang tangga gospel kampat biang. They misunderstand ki sutu bakla ki bedai but handling ki text baru go way. Of course ki so ki dei ki bau blay ula pen create na ka bentai jongi na do bam jukut ong ka FS nombar. Tama ki ki cause pen em ningi la pen em ningi de ke jing IA but de ke hypocrisy. But kata kalau reality ngin say ki so ba na ka bentai ka buro motra. Ngin le ki boro kum kita ki root na ka benda ka jingpenem ne ki so ki ba mi na ka jingpenem nangai ka kata ki so thu ha ki bedai bat kane pinda puli ba ka gospel Matthew nomor pusan ka bangitang kamban recognize bani I bahang ni kadai ka division ka bo principle long dai hapren ka balang bat ka perthei ka bampat tip piau Chris henry ubu ka division hapren Ukristan ubashisha, but Ukristan ubamshisha. True and false Christian. Nitip again away, ba ki pagan, ki gentle, ki bampat ngek Ukris kumanong panim. Ki im shisha, ka jing im ka ba pen papat ba ay kata ka jing ngek jongki. And then ki false Christian, ki de kita ki baya blend lang. Hapdeng jongki brio ki jong oblay. Nginam laban ki malam sto ki ngem laban itu ba ki tambah ka sapoi kesni ka on sa penyakla de ki na ki bashisha yu blang na ki lamro brot na ki blang how Matthias ka lang ba arbo sang da ka balai po sa do sa penriu ngini ka juga similar division haplang ju gitu ki ni ka jinget ka bashisha but aplang ju gitu ki ba ka jinget ki kalong ka bakla whose faith is false kat kom kita kisaki jong kikam ke bakile pin pet bang ni ba barar lik ni group ki perkhat iladi ba kilong ke Kristan because kar kom address ke jong ki yo Jisu
Kamu try jongki, Lord. Hakar kau baarfusan, kau belai penyo. Kalau baarfusan kau belai penyo, but safusa. Ki address you Jesus as Lord, kamu try. But probably kilong surprise ba, da kata ka verdict, kata ka jing bishar, ka jong u Jesus Christ. Baraban nang puli bang ganing kita kau ke bersemat. Lukuk belai penyo, lai bukenda sopo. Ni ka self-righteousness ke jongki. Kumno, menang bangi kable kamne. Gimtip kumta. Deniam, kata ka ka bangi, ya kau ke belai penyo ter. Menuru bang li ba melong nang mai. Menu bangi ba metkan. Ba meleng kut. Nanti kau ke basau pusau. Kumta ru kinnya tu kinong kotrai menu bangilai ba melatkan lani ba melasriang lain nong wei lani ba lengkut lani ba pang lani ba bendi bangim shula sakriya me self righteousness kinom repent kin pen kesan baru. When did we not doing this? When did we not doing that for you? Lapin pet ba ka nikalong ba arhusan? Kita yo iga jimentoy na kikamba bah. Kimday kita ki bapo jong kibri bapo jong ka perthai. Kumba ka social gospel bagi propanan jong kani ka social gospel ki suggest bagi day kita kibapo kibri bapo jong ka perthai. Nay pinapay pa ka takot ka basaw po pinurang to ka kantin brother kani kantin para nga kong gumni utaw sim ni tu bat ong kisisang ong api ya ka pilale ya ka wave ubaret tam na kita ki para jong upara brothers kalong ka badang kamba sa ay kita kijili isnay gijong gidi belek ningkong ujisu uang hang ni ba uso jong gajingay basisya lasaki hakataka lenti hakabangi ya sumar yala ningkong ila ki para bangay kibaran hapreng kajing jenjar Yones kasper kat lai pusan kebenengkong Yones lai kat shore kat way ba us mang ni address kini kibriu kung kita ki para jonga brothers of mine bagani kadang asu ka saki bakya long lupa ki khun ge jong oblay namar nama kata kajingnya identify ga jong ki badu Chris teng kin long tangan teng kin seliang teng kin long klem ga ying ga biang bansa klem ga jaiman pong teng cha set bendi teng kin long marway na kata ka imlang kasalang kya ba ki im mainstream society tikum ta kai ga bangi de ban le hongam de ban len bangi de ban i kita ki bapo jong ka perthai Henry ka paneng kong ka bangi de ban sing tu bagim de ban klet lagi jong ki fellow believers Matthias kalong ba pusan ka ko ba live pusan sa penriu chima tho ye ka kum ka blueprint na ka ban ka jing panim leng ba kita ki social work ki jongi Bak kani kalong ba afsa ka ba kita ki action gi jungi ning kong ning shop kini balong si kita ki para banget jungi ki badan na plan ka jing janjar na tongin sumara lagi jungi para banget namar ba jisu wong ngi bangi de ban komta namar ba ngin dunai ya ka bakum gini kalaban theo yang i bangi du lese ngim don ya kata ka saving fake ka jinget ka bapan eming ka basisha Shushu agani ka video bangin sutu shushu agi bedai begini ka social gospel kabayangi bangin ya pet na Jesus Christ ubala im shisha hagatu ka history kabaka imlang kasalang kalong kaba isir kaya do kata-kata pinami ibo Jesus unkot ya kata ka political change ka jikpan kalaha ka sancaka kada uklamwan sa gabardai banglong unong pantama ya ka sancaka kada Henry ka ega bau Jisu ule kamdai ban atem ban persang ban pengkelai ke government pinami kata Henry pini ka bau Jisu ule kalong ban yelap ka gospel ban pengkelai ka dono ki briu ban point yiki syaka hima ka jong oblay uyelap ye ka bor jong ka gospel ka balaban panim
Bat ye ka kam ka kam jo ga jing kala jo ga jong men sim ba khu jong oblai. Hoi ka dai ngi bangin pin I ye ka jing so khia ka jing so snai. Oi ma uru le kom ta men ba udan ngani ke berdai. Nakam lagi baduk, nam lagi bapang, nakam lagi bajenja. Upun khia ye ki. Nashua bun sumar ye ka jinang kam jong gedok. Lali ye ka ta ki jing sngew ki jong ki. Kabau Jisu neng kong ule kalong ukwa neng kong usumar neng kong iya kata ke jeneng kam jong kamen sim. Kamen toy yu bri when you ka pray bor go. Kamen toy fin ai jan ni gibri, fin ai pisai gibri, fin ai de sai gibri, fin lelur kini gibri sama ka gospel penyalam. Kamen toy tanya ke dog, kamen sim jong ukam pen mentoy ye. Lalang isnyo, bang isnyo concern lo kata-kata. Ia kata, ia ka mensim ka jongki. Tong nya labi ke gospel. Om dai tang nak jingle ka ni. De ka ketin ka belong ka badan kam de kata-kata. Ka gospel jong ka jingkala ba mo nak pop jongi. Leng bau Chris. Haba ki so thu ye gini. Ka jing embam jong ka jongki ka kham koridor. Ban ye kita ke jingi ka jing shem jongki ye gini ka berthai. Ni aban shem mai ye gini. Kadi ka dok kan salit no, ka saput no. Balang is so concerned adu kata-kata ika jing imam juga ke jongki. Tungi nyela ka gospel jong Jesus Christ dak ketien. But testify kat ika ika mo Jesus ule ka mau mane. Bangin shipen iri ki kam no ki brekinya sngau, pa ka babel kam hikai ngi bangin chulet lagi kam. Ki kam ngi ki so jong ka jing mangai bele. Pen ban lang khot ngi bangin nyelap di gospel verbally. Social gospel kala kalong ka problem ni babon. Hagaba ki bre ki rung sya ka jing kristan wat na kimpat yo sngew ki gospel. Tang ki barung namar ba don balik so snei yeki. I met rung no sing mani. Aba ki rung ang tu ki snow kumbalong ki kristan pen ban kimpat yo ka jing pening wajin. Namar haba gospel pat yo sngew. Piken mau Lukas no bakan riu. Uturus pang tu long syaw bala yo ka buram ma ki imlang ka salang. Don sisa kita ka jiyo nong ka imlang ka salang ka status ka jong sisa ka bajur kai. Ndai upelot ya ka bam jukot jung apa dujok de. Ka bau lasar ubeduk na ki beduk tam. Uba I sisa ya ka jinon kam. Ka jing rap na ki imlang ka salang kan ba ya la pensuk ka cadem jong Abraham ka belong ka beneng. Ya ka ingin fokus menta. Social activities yes nyamong magalong babagla. Tamala kata kadai ka bang yong ba kam dan kam syu banyalam gospel namar ba ngin chip likam ka bangile ngalong epi tap ye ki breu haka sentur jong using klem yelap ye ka gospel u jisu yelap ki apostle ki yelap u Paul wong kumno ki sngo habam don yelap mentang ngin pen kala khompong kita baro piu Petrus uang an ai khawi ki breu nang kam yelap ki sete himaki pi kita kam ki ba adu na ka kalong ba ada kialap di gospel kalsa begile kemot verbally kebama kalau mo yo bang komong ki social gospel prominence ba kani kadai ada claim kani kamde ka whole gospel bat kabam juga jongi ka hin ka shock hak ka begile sekem lang ka salang ki susuk baklai kani bagadon jing ma ba hak bedai bat kani ka benta. Kani ka social gospel kala personal remye ka human rights but equality. Ka mama ba kata? Human rights but equality ka sa poy ko por. Bakit sa pengkala kong poin ka lang tangmon ra ka equality ka imlang ka sa alang. Bakit sa penrong sa kasi kristan. Daga agenda jongki. Bangyaman priang wat ka bangim deban priang. Ano hiu song korem lo haban priang nama kali equality based on human rights. Kung tangi cipriang baik, ia ka ba? Kapabel ka persya. Kasapoy ka ba kung ka pagapur lada. Ka social justice ba gospel kan rung ka jala. Kala rung. Ngadang yo singaw. Dagi bang bam nang kam su penyelap. Yaki papak yo singaw gospel kadang kam tama su ai kha yaki kala biang yaki. Ngadang ifi kinampoy. Kapamale iti yo pakai lambak lah. Yaki babon. Penjot ki mesim ki bakodo. Hoy ka Bible ngomong mana ka support de ka jingarap di kita ki beduk ki betangan ki berjenjara ke imlang ka salang ki berjenjar ki konswet ki rukan tai ya belum jo iki ubleu kan tu ki Israel ru bau ki de berle kom ta ye kita ki bam da don jingkermen aka imlang ka salang
tang bawat la kata kalong ke badang kam penban ke badang kam pala dikik juga singa gospel beduk beruspa ubanang ubastan baro ngidang kam baja singa iya ke gospel tu kum ta bangin soto ya gani bakanang bangin balance ki baro Kikristan gini ban shem ni ke God centered approach hai badai bakan ka social justice ka jing action ka jing ke imlang ka ban shem ka kom ka khtin ka jong oblai ka kom ka jing perkhat jong obriu na ka pra bangai bagi ka jong ar ka janmit ka social justice na ka social gospel kam dai ka root na kam laban panim ni kam dai ka root of salvation ka kam cost jing panim ni ka dai ka fruit jing ka jing panim ala panim fi de ka jing ai hi de ka jing ai crazy fin say ki so ba bha ki evidence jong ka jing ki evidence jong ka genuine faith ki evidence jong ka true faith saving faith kim dai ki ba cost ka jing panim kim dai ki root jong ka jing panim Keba mai ka social gospel ka dai ke ba ki ya mishandling ni gini. Hadu ba ki dong ba ka gospel Chris kampat biang. Baka long whole gospel ka mo hable gini. Baka hinge du. Baka ong ba ka jingem jongi ka sno. Ka eternity juga sno. Haka ba kum nong react. Ya ka ba kum gani ka imlang ka salam. Da ka ba ki sutu bakla. Ya ka ktien ka jong lai. Lesi ngam dalai ban pensha shi pen ban lada pi don kala dawat bnia kawai ko ni ne kli yenga ne phone jenga bangin yo banyak kren banyak puson ake badai bat kene ke benta makin mal ke we ka gospel of Christ kala biang na ka benta bu brewan penem kala biang it is the only gospel Umdan alay tali gospel, umdan social gospel, umdan prosperity gospel, umdan tangga way ka gospel, ka panghaban le. Panghaban nyelap. Rengkat baga jilap ji gospel. Tung irung les nain kong ye lagi jong nang ki believer ki fellow brothers. Ho nginum klan ruwi kita ki oppress, ki ba mat jenjar hake imlang ka salam. Wat no penjlik, wat no mai bujli kongpong ni ka gospel ki ya laga jong. Kajing lek pha kia na ka chong wa persang ban ong ba la dangam lek pha yu ni bri nganam yo beneng wa persang de kajing lek ba pinam la ban yo ya kajing prim de kajing lek ka chong pi nin yo yang ni kajing panim de tanga ka e ki bo jisu le alo ka ding na ka ba mi nang ta ka de bangin im nang ka bora mo try hoi bangin sei ki so ba de piang ro chong kajing ai kajing bu hoi ning kong da ka ba ngim kat kom ka ai ka bangi grant ngi ya ru kat kom ka ai ka bangi pla bangin long chisha ke jingar khu ya ke em lang ka sala ngi fi so tho ye ke banta to bleng ka khu ye pi